hymn number 336. 336. Sha duwan U Trai ngin kyrheng katba kut. Sha duwan U Trai ngin kyrheng katba kut. Da jingkñia bakhuid bad U Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kyrheng katba kut. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para ha U Jisu Khrist, mynta ka step to ngin ainguh ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta ki jingaiei ki jingkyrkhu kaba u la theh sei ha ngi iwei pa iwei. Khamtam eh ka jingri ka jingsumar ka jong u kaba u la ai ha ngi ha kine ki sngi kiba la dep. Bad kyrpang eh na ka bynta ka jingkyrkhu kaba u la ai ha ngi mynta miet, u la ai ha ngi ka miet kaba suk kynjai. Bad ha kane ka step la pynkhih biang ïa ngi bad u la ai ïa ngi kane ka sngi kaba thymmai, ka sngi kaba dap da ka jingkyrmen, ka sngi kaba dap da kata ka jingngeit ha u. Dei namar kata ka daw ha kane ka step to ngin aiti ïa lade ha ki kti ki jong u, ha ka jingsumar sukher jong u, ba ngin lait na baroh ki jingma ki jingmynsaw, bad kumjuh ruh ba ngin ïoh ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah. Bad kyrpang eh ba ngin lah ban ïeit ïa u kham kyrpang, ba ngin lah ban wan sha u kham kyrpang, bad kumjuh ruh ba ngin lah ban pynphriang ïa kata ka khubor jong ka jingbha, jong ka jingisynei ka jong u ha ngi pa iwei, lyngba ki kam kiba bha kiba ngi leh, lyngba ka jingïeit ka jong ngi ïa ki para marjan. To ngin phai sha u bad ngin sngewsih ïa la ki jong ki lait ki let, ïa ki jingduna briew ki jong ngi, khnang ba ma ngi iwei pa iwei ngin long kita kiba bit dor ban shim bynta ha kane ka jingtyrwa ïa kane ka jingmaïa kaba khraw. Da ka jingkloi jong ngi ban ïehnoh ïa kita ki jingim barim jong ngi bad kylla ban long kita ki briew kiba kloi ban im ka jingim kaba thymmai, ka jingim kaba khuid. To ngin phai sha u da ka jingduwai lang ka jong ngi. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasah ha ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi bad un map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Amen. U Trai to isynei, U Trai to isynei, U Trai, U Trai to isynei. Ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist, ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, la duwai. Ko Blei, ko jingkhlaiñ jong kiba kyrmen ha me, to sngap isynei ïa ki jingud jingnam jong ngi, bad namar ba khlem ma me ka jingtlot briew kaba ïalam sha ka jingïap kam lah ban leh ei ei. To ai ha ngi barabor ïa ka jingïarap jong ka jingaiei jong me, da kaba ngi im sngi ïa ki hukum jong me, ngin lah ban pynsngewbha ïa me ha ka mon bad ha ka kam. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Amen. Ka jingpule na ka shithi ba ar jong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Ko para, nga da kwah eh ba phin ïaishah bad nga ha ka jingleh bieit khyndiat. To ïaishah bad nga. Nga don ka jingsngew daitnud jingblei na ka bynta jong phi. Namar ba nga la pynïateh ktien ïa phi bad U Khrist ban tyrwa ïa phi kum ka nongleit kurim batlem ha u tnga jong ka hi. Hynrei nga sheptieng, ïoh kumba u bseiñ u la shukor ïa ka im da ka jingsianti sniew jong u, te ïa ka jingmut jong phi ruh yn sa ïalam bakla noh na ka jingïeit bashisha bad basngur ïa U Khrist. Namar lada uno re uno u wan bad u ïalap ïa uwei pat u Jisu uba ïapher na uba ngi la ïalap, ne lada phi ïoh pdiang ïa u Mynsiem uba ïapher na uta uba phi la ïoh pdiang, ne lada phi pdiang ïa ka gospel kaba ïapher na kata kaba phi la pdiang, phi da pdiang sngewbha kloi lang. Nga ñiew ïa lade ba ngam long ba kham duna ban ïa kine ki apostol heh main. Wat lada nga long u bym pnah ha ka jingkren, hynrei ngam long kumta ha ka jingtip. Bad ngi la pynpaw shynna ïa kane ha phi ha kiei kiei baroh. Hato nga la leh pop mo da kaba nga pynrit ïa lade khnang ba yn pynkhraw ïa phi? Namar ba nga la ïalap ei ha phi ïa ka gospel jong U Blei? Nga la lute ïa kiwei pat ki balang da kaba pdiang jingïarap na ki khnang ban ïoh shakri ïa phi. Bad mynba nga la don bad phi, bad haba nga la kyrduh, ngam shym la ban khia ïano ïano na phi. Namar ïa ki jingdonkam jong nga la pynbiang da ki para bangeit kiba la wan na Masedonia. Kumta nga la kiar bad ngan dang kiar na kaba ban khia ïa phi ha kano kano ka rukom. Kumba ka jingshisha U Khrist ka don ha nga, ïa kane ka jingsngewkhraw jong nga yn ym pynsngap jar ha ki thaiñ Akhaia. Bad balei? Namar ba ngam ïeit ïa phi? U Blei u tip ba nga ïeit ïa phi. Ka ktien jong U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 111, nombar 804. 804. Bakhraw ki kam ki jong U Trai, Alleluia. Ngan duwai ainguh ïa U Trai, na ka jong U Trai kin ïai neskhem junom. Bakhraw ki kam ki jong U Trai, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ngi la ïoh pdiang ïa U Mynsiem jong ka jinglong khuid. Namar kumta ngi pyrta, Abba ko Pa. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por u Jisu u la ong ha la ki synran, haba phi duwai, wat bun ktien kum ki Jentil, naba ki tharai ba yn shahshkor ïa ki na ka bynta ka jingbun ktien jong ki. Te wat long kum ma ki, naba U Kpa jong phi u tip lypa ïa kaba phi donkam shuwa ba phin pan na u. Phin duwai kumne: Kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. Naba lada phi pan map na ki briew ïa ki pop jong ki, U Kpa bneng jong phi ruh un map ïa phi. Hynrei lada phim map ïa ki briew ïa ki pop jong ki, te U Kpa bneng jong phi un ym map ïa ki pop jong phi. Ka Gospel U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ha U Jisu Khrist, ngi baroh ngi ïalong kawei ha ka jingngeit bad lyngba ki jingduwai jong ngi ba man la ka sngi. Te namar kata ka daw, ngi iwei pa iwei ha ka jingim ka jong ngi kum ki Khristan, ngi duwai bad ngi pynleit por man ka sngi, bad kumjuh ruh don kiba duwai man ka khyllipmat ha ka jingim ka jong ki. Te namar kata ka daw ha kane ka sngi to ngin ïa puson lang ryngkat kiei ki jingduwai ha ka jingim Khristan jong ngi, bad balei ngi dei ban duwai, bad balei ngi donkam ïa ki jingduwai. Bad kumno ruh ngin sa peit kumno ngi dei ban duwai, khamtam eh lyngba ka jinghikai jong U Jisu ha kane ka sngi, lyngba ka jingduwai ko Kpa jong ngi. Ha ka kitab jong u Jeremiah, ka lynnong 33, dkhot 3, ngi ïohsngew ba ka jubab kaba u la ai ha ngi, balei ngi duwai. Jeremiah 33:3 ka ong kumne: To khot kyrpad ïa nga, bad ngan jubab ïa phi, bad ngan ïathuh ïa phi ïa kiei kiei kiba khraw bad kiba rieh kiba phim pat ju tip. U Trai U Blei jong ngi u ong ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban khot kyrpad ïa u, bad lada ngi khot kyrpad ïa u, ma u un jubab ïa ngi. Ka jubab jong u ïa ngi ka long ba un ïathuh ïa nga ïa phi ïa kaei kaba ngi ngim lah ban tip, ïa kaei kaba ngi ngim lah ban ïohi, bad un ai ïa ngi kaei kaba ngi ngim lah ban ïoh ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Te namar kata ka daw ngi donkam ban duwai ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Bad kumjuh ruh ha kane ka sngi U Jisu u hikai ïa ngi iwei pa iwei kumno ngi dei ban duwai, khamtam eh lyngba ka jingduwai kaba u hikai ïa nga bad ïa phi, ka jingduwai Ko Kpa jong ngi. Kane ka jingduwai kaba ngi shait duwai man ka sngi. Ym dei man ka sngi hynrei ha ka shi sngi ruh ngi duwai ïa kane ka jingduwai bun bun sien. Haba ngi sdang ïa kano kano ka jingtrei, haba ngi leh ïa kano kano ka kam, haba ngi shong ha ïingmane, ne haba ngi ïalum lang ha ïing ha sem, ngi duwai bun sien ïa kane ka jingduwai Ko Kpa jong ngi. Dei namar kata ka daw teng teng ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ha ka jinglong jong nga bad jong phi, haba ngi duwai ïa kane ka jingduwai, ngim shym lah ban muitdur ne ban puson bha ïa ki kyntien kiba U Jisu u la ai ha nga bad phi ha kane ka jingduwai Ko Kpa jong ngi. Dei namar kata ka daw sa shisien ha kane ka step U Jisu u hikai shuh shuh, u nang pynkynmaw shuh shuh ïa nga ïa phi ba ngi dei ban pynleit jingmut, ba ngi dei ban puson bha ïa ki ktien kiba ngi kynnoh ne ngi duwai lyngba kane ka jingduwai Ko Kpa jong ngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka jingduwai Ko Kpa jong ngi, ngi lah ban ong ba kane ka jingduwai ka dei ka pasoh jong ka gospel. Ka pasoh jong ka gospel. Bad kumjuh ruh ngi lap ba don ki hynñiew tylli ki jingkyrpad ha kane ka jingduwai Ko Kpa jong ngi. Bad ha kajuh ka por, lyngba kane ka jingduwai, ngi pynpaw kata ka jingkwah, ka jingthrang, ka jingangnud jong ngi ki briew ha U Blei U Kpa. Bad kumjuh ruh, ngi lap ba ma ngi, haba ngi duwai ïa kane ka jingduwai Ko Kpa jong ngi, ngi pynpaw ïa kata ka jingngeit jong ngi ha U Blei. Ba ym dei hangno hangno ne hano hano ba ngi ngeit, hynrei dei ha U Blei marwei hi. Ngi lap ruh kane ka jingpynpaw jong ka jingngeit ka jong ngi lyngba kane ka jingduwai ka jong ngi. Bad kumjuh ruh, haba ngi duwai ïa kane ka jingduwai, ngi lap ruh ba ngi aiti ïa lade ha ki kti, ha kita ki jingsumar sukher, ha ki jingïada ki jong U Blei. Bad ngi lah ban ong ba ngi long kita ki briew kiba duna, dei namar kata ka daw ngi khot kyrpad ïa me ko Blei ba men wan ha ka jingim ka jong ngi. Ko hynmen ko para, nyngkong eh ha kane ka jingduwai ngi pynpaw kumba ong mynne, ngi pyndon kata ka jingpynpaw, kata ka jingkwah, ka jingthrang, ka jingangnud ka jong ngi. Bad haba ngi duwai ïa kane ka jingduwai ruh ngi dei ban kynmaw ba ngi don kata ka jingïadei kaba jan ka jong ngi bad U Blei. Lada ngim don kata ka jingïadei ba ïajan jong ngi bad U Blei, khlem pep ngim shym lah ban kynnoh ïa kane ka jingduwai Ko Kpa jong ngi. Bad lada ngim don kata ka jingïadei bad U Blei, ngim shym lah hi ruh ban duwai kino kino ki jingduwai ha ki jingim ka jong ngi. Bad ngim lah hi ruh ban khot ïa U Blei lada ngim don kata ka jingïadei kaba jan ka jong ngi. Dei namar kata ka daw, ka jingïadei ba jan jong nga bad jong phi bad U Blei U Kpa, bad kumjuh ruh bad ki hynmen ki para ka jong ngi, ngi nud ban kynnoh lane ban duwai ïa kane ka jingduwai Ko Kpa jong ngi, bad kumjuh ruh kiwei kiwei ki jingduwai. Dei namar kata ka daw ngi dei ban kynmaw, ha man ka sien ba ngi wan ha khmat U Blei ban duwai kano kano ka jingduwai, lada dei kane ka jingduwai kaba ngi ïa puson mynta Ko Kpa jong ngi, nyngkong nyngshap eh ngi dei ban kynmaw ba ngi dei ban don kata ka jingïajan jong ngi bad U Blei. Ngi dei ban don kata ka jingïajan jong ngi bad U Blei. Bad lyngba kata ka jingïajan jong ngi, ngi nud ban khot ïa U Blei U Kpa jong ngi ha ki jingduwai jong ngi, ha ki jingdonkam ki jong ngi. Bad kumjuh ruh ngi nud ban aiti ïa lade ha U. Bad ha ki jingduwai jong ngi, U Blei u ithuh ïa ngi ba ma ngi ngi dei ki khun ki jong U, bad ma ngi ruh ngi ithuh ba ma ngi ngi dei ki khun ki jong U Blei. Ngi long kita ki khun binong, ki khun bishot ki jong U Blei. Kumjuh ruh ko hynmen ko para, ha kane ka jingduwai kaba ngi lap mynta ka sngi, kumba ong mynne, don hynñiew tylli kita ki jingkyrpad ki jong nga ki jong phi. Te mynta ngin peit katto katne tylli kita ki jingkyrpad kiba ngi buh ha khmat U Blei U Kpa jong ngi ha kane ka jingduwai kaba ngi shait duwai bunsien. Ha kane ka jingduwai ngi pynpaw ïa kata ka jingkhraw ka jong U Blei. Nyngkong nyngshap eh, Ngi pynpaw ïa kata ka jingkhraw jong U Blei lyngba kine ki ktien kiba ngi khot, Ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Ngi pynpaw ïa kata ka jingkhraw jong U Blei. U Blei u long uba khraw na ka bynta jong nga bad jong phi. Lada um long uba khraw, um shym lah ban thaw ïa kane ka pyrthei jong ngi. Lada um shym long uba khraw, um shym lah ban pynurlong ïa nga bad ïa phi ha ka dur ka jong u, bad um shym lah ban khot ïa ngi ki khun ki jong u. Bad ma ngi ngim shym lah ban khot ïa U Blei U Kpa jong ngi. Bad um shym lah ban long u nongthaw jong ngi lada U Blei um long uba khraw. Dei namar kata ka daw haba ngi peit ha ka jingim ka jong nga ka jong phi naduh ba sdang haduh ba kut, baroh ki jingdon ki jingem ka jong ngi dei ka jingkhraw ka jong U Blei. Bad lei dei lyngba kata ka jingkhraw ka jong u ba ma nga bad ma phi ngi long briew man briew. Ngi ïoh ïa kaei kaba ngi don mynta ha ka jingim ka jong nga ka jong phi dei namar ka jingkhraw ka jong U Blei. Ka jingkhraw jong u kam dei tang ha kane ka pyrthei, hynrei ka dei na ka bynta ka bneng bad kumjuh ruh na ka bynta kane ka pyrthei. Na ka bynta ki Khristan, na ka bynta ki bym long Khristan, na ka bynta kito kiba pdiang ïa u, na ka bynta kito ki bym pdiang ïa u, kiba kyntait ïa u. Baroh kiei kiba nang ha kane ka pyrthei bad kumjuh ruh ha bneng, U Blei u long uta uba khraw. U pynpaw ïa kata ka jingkhraw ka jong u. Ko hynmen ko para, kaba ar pat, ha lyngba kane ka jingduwai ngi pynpaw kata ka jingkhuid bad ka burom ka jong U Blei. Dei namar kata ka daw ngi ong ïa kine ki ktien, ngi duwai ïa kine ki ktien, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. U Blei U Kpa u long uba khuid. U Blei U Kpa u don ha ka burom, ha kata ka jingkhuid, ha ka jinglong suhti, ha ka jinglong ba lui lui jong u. Lada ma u, U Blei um long uta uba lui lui, kumno kein u lah ban thaw ïa nga bad ïa phi? Kumno kein u nud ban khot ïa nga bad ïa phi ban long kita kiba lui lui? Dei namar ba u long uta uba lui lui, u dei u long uta uba khuid, u dei u long uta uba suhti, dei namar kata ka daw ngi ruh, ïa ngi ruh la khot ban long kita kiba khuid, ban long kita kiba suhti, ban long kita kiba lui lui ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ngi dei ban bud ïa kane ka jinglong ka jong U Blei. Ngi dei ban bud ïa kane ka jinglong ba khuid, ïa ka jinglong ba khraw, ïa kane ka jinglong ba suhti, ïa kane ka jinglong ba lui lui ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ko hynmen ko para, nangta pat haba ngi duwai ïa kane ka jingduwai, ngi ong bad ngi wad ïa kata ka hima ka jong U Blei ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Bunsien ha kine ki sngi lada ngi ïohi, la ngi ïohi bad haba ngi peit ïa ka jingim jong nga bad jong phi, ngi klet noh ïa kata ka hima ka jong U Blei. Ngi klet noh ïa kata ka burom ka jong U Blei. Ngi klet noh ïa lade ba ngi dei ki khun ki jong U Blei. Ngi wad ïa ka jingbha, ïa kata ka jingsngewkmen, ïa kata ka jingsuk lade. Hynrei ngi klet noh ïa kata ka hima ka jong U Blei. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi sa shisien U Jisu lyngba kane ka jingduwai u pynkynmaw ïa nga ïa phi ba man ka khyllipmat, ba man ka sngi ngi dei ban wad ïa kata ka hima ka jong U Blei. Namar ba ïa nga bad ïa phi la phah sha kane ka pyrthei ban pynphriang ïa ka hima ka jong u, ban sam lem ïa kata ka hima ka jong u ha kiwei pat ki jaitbynriew jong kane ka pyrthei, kiba ngi ïakynduh, kiba ngi ïashem, kiba ngi ïaïaid lang, kiba ngi im lang man ka sngi. Bad kumjuh ruh, ym dei tang ha kane ka pyrthei ka hima ka jong U Blei kam kut tang ha kane ka pyrthei, hynrei ka ïai bteng ha ka jingim ba lawei jong ngi. Dei namar kata ka daw ngi dei ban ong ha lade, ha man ka sngi, ha man ka khyllipmat, ka hima ka jong me kan urlong ha ka jingim ka jong nga. To ai ba kata ka hima ka jong me, ko Blei Trai Kynrad, kan wan ha ka dohnud, kan wan ha ka mynsiem, kan wan ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga, khnang ba ma nga ma phi ngin lah ban sam lem lane ban ai lem ïa kata ka hima ka jong U Blei ha ka pyrthei baroh kawei. Bad kumjuh ruh ha kane ka jingduwai, ko Kpa jong ngi, ngi ong ba ngi long kita kiba kloi ban pdiang ïa ka mon ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Baroh ma nga ma phi mynta ngi klet noh ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi sngew ba nga dap nga biang, ba nga long u briew ba pura, ba nga lah ban leh da lade marwei, ngam donkam ïa U Blei, ngam donkam ïa ka jingkyrshan jong kiwei. Hynrei ko hynmen ko para, namar ba ngi ngi long ka jingthaw kiba rit ka jong u. Ïa ngi la phah sha kane ka pyrthei tang kita ki jingthaw kiba rit. Dei namar kata ka daw ngi dei ban kynmaw ha ka jingim ka jong nga ka jong phi ba ngi dei ban pdiang ïa ka mon ka jong U Blei. Kumba ngi ïohi ba ka Maria ruh ka hikai ïa nga ïa phi ba ngi dei ban pdiang ïa kata ka hima ka jong U Blei, ïa ka mon ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. To ngin pdiang ïa kata ka mon ka jong U Blei kaba u la ai ha ngi iwei pa iwei. Kumjuh ruh ha kane ka jingduwai ngi ïohi ba U Jisu u hikai ïa nga ïa phi ba ngi dei ban aiti lut ïa lade baroh ha ki jingdon ki jong U Blei. Ngi dei ban shaniah ïa lade ha ki bor jong U Blei. Ngim dei ban shaniah ïa la ka jong ka bor ka jong ngi. Namar U Blei u long uta u Kynrad jong ngi. U Blei uba la ai ïa nga bad ïa phi kat kaei kaba ngi don ha ka jingim ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ngi dei ban don kata ka jingshaniah, kata ka jingaiti ïa lade ha U Blei, ba U Blei u dei uta u nongpyndap, u nongpynbiang ïa baroh ki jingdonkam ka jong nga ka jong phi. Ngim duna ei ei lada ma ngi ngi phai sha U Blei, lada ngi aiti ïa u. Dei namar kata ka daw U Jisu u hikai ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban pan ïa kita ki jingdonkam jong ngi kiba man la ka sngi. Lada ngi pan ïa kita ki jingdonkam jong ngi, khlem pep U Blei un sa wan sha ngi bad un pyndap pynbiang ïa ngi. Ko hynmen ko para, bad kumjuh ruh U Jisu u ong bad u hikai ïa nga ïa phi lyngba kane ka jingduwai ba ngi dei ban long kita kiba kloi ban pynïasuk bad ban ïamap markylliang. Nyngkong nyngshap eh, lada ngi ngi kloi ban pynïasuk ban ïamap bad ki para briew ki jong ngi, bad ki para marjan ki jong ngi, bad ki bahaïing hasem ki jong ngi. Bad kumjuh ruh lada ngi don kata ka jingkloi ban map ïa kiwei ïa kata ka jingduna ka jong ki, khlem pep U Blei un sa ai ïa ngi kata ka jingmap bad u sa ai ïa ngi ka jingsuk. Lada ma nga ma phi ngim lah ban map ïa kiwei, lada ngim long kita kiba kloi ban pynïasuk bad ki para briew ki jong ngi, bad ki para marjan ki jong ngi, bad ki bahaïing hasem ki jong ngi, U Blei da lei lei um lah ban map ïa ngi bad um lah ruh ban pynïasuk ïa ngi bad u. Ka shong ha kata ka jingkloi jong nga bad jong phi ban ïasuk bad ban ïamap bad kiwei. U Blei ruh khlem pep u kloi ban pynïasuk ïa lade bad nga bad phi, ban ai kita ki jingkyrkhu, ban ai kita ki jingdonkam kaba ngi donkam ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ko hynmen ko para, kine ki dei kita ki jingkhot, ki jingwer jong U Jisu ha nga bad ha phi mynta ka sngi ba ngin ïai puson. Khamtam eh ha man ka sien, ha man ka khyllipmat bad ha man ka por ba ngi duwai ïa kane ka jingduwai Ko Kpa jong ngi, to ngin puson ïa kine ki ktien kiba U Jisu u la hikai bad u la ai ïa ngi ha kane ka jingduwai. Kane ka dei ka jingduwai kaba kongsan eh na ka bynta ka jong nga ka jong phi. Kumba ngi tip, kumba ngi ong mynne, kane ka dei kata ka pasoh jong ka gospel bad jong ka jingim Khristan jong nga bad jong phi. Dei namar kata ka daw, to ngin pynleit jingmut, to ngin puson bha ha man ka sien, ha man ka khyllipmat, ha man ka por ba ngi duwai ïa kane ka jingduwai Ko Kpa jong ngi. Khlem pep, haba ngi puson, haba ngi pynleit jingmut bha ïa kane ka jingduwai, U Jisu bad U Blei U Kpa jong ngi un wan ban kyrshan ïa ngi, un wan ban ïarap ïa ngi, un wan ban kyrkhu ïa ngi, bad ma ngi ruh ngi lah ban pyndep hok ïa kata ka kamram Khristan kaba u la ai ha ngi iwei pa iwei. Khamtam eh ban pynphriang ïa ka hima ka jong u ha kane ka pyrthei lyngba ka jingim babha jong nga bad jong phi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bud na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah la beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh, nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 382. Na lyngkha stem u soh ba dap dor, dak jong ka jingïeit jong ngi. Na lyngkha stem u soh ba dap dor, dak jong ka jingïeit jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki, ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki, ha kti jong me ngi aiti. Uto ju wai na u jingïeit, dak jong ka jingïeit jong ngi. Uto ju wai na u jingïeit, dak jong ka jingïeit jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki, ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki, ha kti jong me ngi aiti. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom, ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, me uba ha kine ki jingtyrwa kiba ngi la wanrah mynta, me bsa da ka jingbam bad me la pynthymmai da ka sakramen ïa ka jingdonkam kiba arsatap jong ka jaitbynriew. To ai, ngi kyrpad, ba ka jingbsa kaba ki la ai ki ïai don na ka bynta jong ngi ha la ka met ne ka mynsiem. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei ka jingai jong me. Namar ka jingïaroh jong ngi kin ïai pynïar ei ïa ka jingkhraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, to rwai U Blei jatdroh, shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata, ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka mjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah chitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u pud, bad ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar ba la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïathiah da kaba kyrmen ha ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh, ha ki jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngin ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïa tyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, suk kito ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, bad ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan trei ïa ngi sha ka jingim jingkit. Dei pynda pynbiang ïa nga Trai da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ngam thngan shuh me kwah jingdie ïa jingïeit ïa nga me la thesnei. Da u ngam na pdeng mawsiang me pyndap shon ïa ka dohnud jong nga. Me pyndap shon ïa ka dohnud jong nga. U ngan bud ha u ngan sngew ïa nga u lam u nongpynbukong. Baroh shi lynter ha man ka sngi jingim jong nga. Ha man ka por ngan sa im lada nga leh kumta. Khamtam eh lyngba ka jingwan rung ka jong me hapoh ka dohnud, hapoh ka mynsiem, ha ka jingim jong ngi man ka sngi, lyngba ka met bad ka snam ka jong me, bad lyngba ka ktien kaba me kren ha ngi. Ngi long kita kiba bit kiba biang na dong sha dong, ko Trai, bad me. Namar me don ryngkat bad ngi, namar me ri me sumar ïa ngi, namar me wan sha ngi. Namar kata ka daw ngi dang aiti shuh shuh ïalade ha me. Ba ngin nang lah shuh shuh ban pyndap, ba ngin long shuh shuh kita ki briew kiba dap ba biang lyngba ka jingwan ryngkat ka jong me ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ko Jisu baieit, ha kane ka step kyrpang ïa ngi, duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta ka jingsuk, na ka bynta ka ri India jong ngi, na ka bynta ka jylla Manipur, na ka bynta ka jingim ba marwei jong ngi bad kumjuh ruh ka ïing ka sem ka jong ngi. Ngi aiti ïalade ha me, to wanrah, to ai ha ngi kata ka jingsuk ka jong me. Bai khamtam kata ka jingshemphang ka jong me ha ngi iwei pa iwei, ba ngin lah ruh ban ïasuk, ba ngin lah ruh ban map ïa ka jingduna ka jong iwei, ka jingleh sniew ka jong iwei ïa ngi, ba me hikai ïa ngi lyngba ka jingduwai, ko Kpa jong ngi. Ko Jisu baieit, ngi wanrah ruh ha khmat jong me kiba pang kiba shitom, kiba duk kiba kyrduh, khamtam eh kito kiba don hapdeng ka jingshah sumar ha ki hospital bapher bapher, na ka bynta ka jingpang bapher bapher ka jong ki. Don kiba dang don ha ïing ha sem bym lah ban sumar, bad ki bym ïoh lad ban sumar ruh, ko Trai Jisu. Ngi wanrah ïa ki ha khmat jong me ha kane ka sngi, ba men ktah ïa ki, ba men kner ki kti ki jong me, ba kin ïoh biang ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah kaba pura. Ngi wanrah ruh ha khmat jong me, ko Trai Jisu baieit, ki nongpoh ba satlak ka pyrthei, ba lyngba ka jingrung ka jong me, ba lyngba ka jingleit ka jong me ha ka jingim ka jong ki, khamtam eh ka jingpyrsad jong me Mynsiem Bakhuid, ki lah ban ïohi kata ka jingduna ka jong ki, ba kin wan phai biang sha me sa shisien. Ko Jisu baieit, ngi aiti ïalade ha me, ngi aiti ïa ki hynmen ki para ki jong ngi, ïa kiba ïing ha sem ki jong ngi, ïa i mei i pa jong ngi baroh, ba men ri men sumar ïa ngi, ba men pyndap men pynbiang ïa ngi, ïa baroh ki jingdonkam ki jong ngi, ïa baroh kita ki jingkwah ki jingthrang, ki jingangnud kiba ngi don na ka bynta ka jingim Khristan, na ka bynta ka jingim briew ka jong ngi. Jisu baieit, wan ban synshar, wan ban shimti ïa ngi, wan ban ïalam, wan ban ktien lynti ïa ngi, ba ngin lah ban long kita ki khun binong, ki khun bishop jong me ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Wan ban shimti ïa ngi, wan ban ïarap, wan ban kyrshan, wan ban ïalam, wan ban ktien lynti ïa ngi sha ka lynti jong ka jingsuk, sha ka lynti jong ka jingbha, sha lynti jong ka jingaiei jong me, ko Trai Jisu baieit. To ngin ïa duwai. Kumba kane ka jingpdiang ïa ka communion bakhuid jong me, ko Trai, ka pyni lypa ïa ka jingïatylli jong ki riewngeit ha me, kumta ruh to ai ba kan pynmih ïa u soh jong ka jingïatylli ha ka balang jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk ïaroh ïa U Trai da ka jingim babha jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 154. A Jisu ba sngewrit ba jemnud, A Jisu ba sngewrit ba jemnud, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me, pynlong ïa nga, pynlong ïa nga, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. A Jisu Kpa bad ha u Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.